Nakadaw baka is kasil sebat kari Bhoi ki ha papok red zone nakaliang sarkar kelapan bena bakitu ki Nongbylla badang sakut hari Bhoi bat is kasil distrik kin ompala ban Leit Phai Ïing nishnong katba nakabanta ki we pat ki distrik daka jirap ki DC bat DMCO kla ailat ki bakin Leit Phai no sha ki distrik ki jongki te aka review meeting ka ba manne ka ngi shong biang ngi layarai bakidon kitu ki inter district workers ki badon keleng hang hapok jela ka jongi kala benlong nang tai Nagaru Hills ki don shane shapo Jade Hills kila bandon sa West Coast Hills bat ki banang niru kila bandon sa tai Nagaru Hills bat kumta terter tenakaliang jong ka sarkar kala rai namar kidon ngane tu ipi kidon komni total kidon laispa thomo laispa prapo arngut kini ki migrant workers kabakun thup ki local kamut ki jong ni yang ni baru kidon ki bawan nabar ki ba wan tre yang ni nadu ono sisnem lani si san banai henriu banai mensua ki basakut hadin jong katuka national lockdown ka bangi tulong tengi kwa ngila ai ke direction menta ngi kwa ya kaban penpoi no ya ki sala ka jong ga district bajiakan ni ngila IT ha ki deputy commissioner bikin walk out ya kane ban pentingna bikin kin poi sala ka jong ka district lani hala ka jong ka snong kane ka inter district movement nakabenta kine ki Nongbylla lani ki migrant workers ko mga ong yapi kabanginum la hadu menta ban transfer day ha East Coast Hills bat hari Bhoi district kan ma bai kata namar kini ki day ka district artli ko mga api kalong more or less ka kamlong sensitive nakadaw ka sarkar ka shimya ka rai ba yamenta yakine ki workers ki laborers ki basakut hapo Bhoi district bat hapo East Kasil district ngin nempat sya ya kabakin le syakiwe pat ki district lene syakiwe pat ki snong bat nangta yakine ke banga ong yapi laispa prapo arngut ngila I direction yaki deputy commissioners nang taru ya ki DMHU bakin sngau bha banda pej bha bat swaban le ekataru ka medical certificate day ban ai day utu uwe puwe ude ban yo knang balasai and ki lech sala ki jong ki snong ki thao nakaliang ga bor snong nakaliang ki no sanchar snong kanum don ga jing ting ga jing sme yo lesi ki ong penman kini kidai kinong warra ya u knyam jingpang ti yakane ko mongopi nakaliang ka health department kumju nakaliang ka district administration strictly kinda issue da ka kenjas medical certificate ban pentingna ba kini ki long save mdei ba kidon kanu ka sign ka balong positive na une u knyam jingpang